Ikum ka judgment review begini yai pleading jong ke jingkerman bangengit banang ni syakmat nginom donsu kendiat ru ke jing sngo babi habangi lami da ke jing sngo tho te nginom pat sedang ni ke jingalang ndai namar ngi ba ke jingwan jigi pat ba ke jing tho jigi pat ba kala sedang ban bon tinggi syukwa na galeng ke jing kum kinongelam ba pintip bagani ka thama ka bangi ngele kalong ka thama ka bajwa ka bangi haban punan kam daga jabi daga bor perkhat omdei da ka jing songshit daga jing le shit kli namar ka ta ka dei ka bakini ka bashong ku tai ki kwa ai ni bengin le ni namar ka ta ka daw bat ni snu thu baki kila sedang ban snu thu ya kata ka jing krut ka bau pat ba on pen pau te ka ei ka ba ki thmu ngele ei ki tak kishin ka sarkar menin ka sni ka sang e we ka kam bagata ka kam ka long kumlo ban pen phai no e ka jingmut ji pakhat jungi ba ki khon samaj jungi shagawai pa ka benta bagai ka bala jamanin ka long ba uto khna khasi ji ubasha sho apo khandai la ka to kam dei ka jing jarang khat ka dei ka plan ka jong ka sarkar ban divert ek attention namar kata daw nga kintu ipi nginum liat nginum dom oni snow snei tu samla basasho ndrei ka jimut ju khaji kan dei be ya kani ka thma ka bangi kun mata kan dei be ya ka resolution policy nginum yo ong bangini shor kharno em kamlong kumta laringi ong kumta ka sarkar kan thakti u konrat sangma on thakti namar kalau ka slow pula hakman ka jingdon jagi pulit la show ya utu samla kani kadai bala sponsor baga sarkar namar ka takara wa kintu ingi baro kibon sakani nginwan ban pni ka jing kershan ndremdei bangin thau jing klumar nginum thau jing klumar nitang shu thau jing klumar kala job ka sarkar nganong ibi kata gain kadai ka bangakwa ho ni dom abang samlangi kluj lada shasho ki parado ndai hakani ka por ka bomta ngimlong bandom ngin singap shwa kan haban le ya laga jong ka benta te bon ki belingo ale si habaki yo ba arben yo ba adelbot iba bright bai ba hebing ki bedon hangni ngi kremlet shaka all party meeting namar ngi don ni ki nongelam ji ki betudut bagian lek bene keren hagani ko all party meeting kum ka voice of the people party ni pini shaga perthai bangilong ka team bani don ni ginongalam ke ban lek bene keren hangtai noi tang kawai ka bangi la pendek kum ka party lada ka sarkar ka pene kum chief minister la pen pau ba omtre bane keren ni ka reservation ginongalam ji kinum shim banta har ta ka je keren Namaram ji kinomation banta haga jekran namar ka thongo ji kalong dei ban punbai yaga reservation policy kata gare ka thongo ji nyennom thi na kata ka nongrim ngange thilaji osno haga kran hagini ki sni ki balale bangim da kwa than ban spell out leni ban batai bnia shabare ya kipat ba ya kata ka reservation policy namar yo kita ki para MLA lani kita ki we ki seng yo ki ong also start on to VPP nim kwa namar kata ban wanra ai ka bakum kata ka jingsno le ra nya preng jonki ndre hadien jongane ka jingalang onda ki nongelam ki ji kelawan na katai ka jingalang bala phat daga sarkar ngin hap ban batai ngin hap ban hikai school ya kitu ki baong baga jing pendek juga sarkar ka piang in hab hikai school lagi katum kani ka nongrem ka bangidon bakatum ka policy ka bangin sabatai bnia api bin pabin balai ngiyeng bandawa badon kam ban pendek thmai ya ka reservation policy ka balong katum ka jingdon pat bat balai bangin amla ban priang ya ka jing pentrekam ya ka ni ka roster system hagani ka por kamta katum kani ka policy namar kala tajur ya ki samla jingi ki bawat kam wat jam
ngin peni mentang ngin batai pinda syai kedar pleng baga nongrim jong kin nongelam jong the voice of the people party kan nongrim jong the voice of the people party pleng kalong ka syongan kalong ka syongnya ngalas nang thu baga jing persyang ka jong chief minister bak deputy chief minister baga cabinet ka joki bandung ya keren ya ka reception policy nomor lalala keren kinam dan tang kindia rukannya ban penyeng bonongem nginum la kinam dan ngan sabatai pi kidan ki bala keren start lagi ni kisi hana ba en la suno ban bahakam daga ba pensiong nongrim dia kata ga population ngan sa pensngoi pi insay nyimpo ban batai yo kyang ba batai start menta kani pleni kidon kam ban tip baga nongrim ka banginging baga jingkersyan ka ba PPI kalong halor ka nongrim ka ba syai ka ba pet pilet siyeng ngine kri nang ni skmat daga jing soto ka ba scam ba pleng na bot ikidongalam ki ba yalam hagalinti ka ba day na bot ya kata nga ay ka jingkersyan halor ka nongrim ka ba scam mendaga singi ngalawan ra ya ki kot kisla ban ya keren hakmat jongpi ya ka ay ka ba kita kinong sayan kim soto ngalayo jingtip badan ki nongelam ki ba hakmat jongga sorka ki badan ki rupam perkhat ki besniu ban pun pulam me gane ke jingele ke jing ka baningkong ke lasang menen bapli uto ukna sama ula sulong ken u sok pedung nginum u tang bang nginum tre bangat ha ke jingriam ke jongki ka baar banta ka bangat kalong kidon sawat kini ki VPP kili akhla hadu kan ni ngin ketong arut na pedeng jongki ngin pekkat nu kin syang kabut kin pe baga pisa ban penpat ya ka VPP kata kadai katong ka baki kwa ndrenga kwa banong hang ni ngidon hang ni KMLG ngin dei jibat takdor hadu kata amnon spa ha ka pertei bala bantit ya ka jidri baga jingi ka jingi ya ka jat menrio Nila siya tunjuk hagi senam ke balalet haduk mentangi yang sem ni dong tang kibriu ni tunang itot ndrei nyimpat syat ya gajat meriu nama kata ke jing prosniu ke jing prosniu ke jongpi pemapin piak iki wei kan lontang ke jing prosniu harangai kan numla dan lele rem ban penolong lari kila don ke jingmu ban pentak ya ke voice of the people party lari kita don ke jingmu pan kedak ya ke voice of the people party lari kimla da ke bor pisa kinle da ko igalin tiru ndre ngimpi idon yu teu play o bangin mo ko ata kim busmai niat husiarul hot niat tibriu pamatin ke ngimpi ngimpi namar nginuma bani ya piki patba nginuma bani igli ki konsana sa sipong kaksan al-Muslim laringi miki anu dan syukaran beliau kami ajam syano gani miki kun sama gani namar kata rau kani kemudian it's now or never mentang ini pun long kabalong jaka baca dangkat ni kapor mentadang khanar shibiji duna ibu por khanar biji kan ni play to nangit kat bangwan kita ginong lam ji kiban ai report yangi ke ai ke jimi na ke jia kran pada din ke tangan seshimi ke benta ngan seshimi ke benta ban pensyai ya ke nongrim ke baskem bakru le se kala ban longru ka kenja kelas ke jing ai je kai ya kita ki we pat ki para emli ki boong bagani ke roster system ke biang bagian sultu bagian kala buat nado mendagasi ba em kamlong dan kaman pendek ya ke reception policy na bangini jeng kum kawai kajat kendriu nyen medan parti ngaso tengah hagani mentang ala igi sama lagi babun hangni ngala igi khmat jogi dalam seng bhalang ki babun ongiwan hangni tom kawai kajat kendriu ngale bulo igi uniform jang seng bhalang segi hindi sen giji bangala kinturu ya kinong lam giji bagi hotmi mai wanra lama parti namar kani kadi kajat kendriu ngimpa burom ngimpa mam tang mengi ke voice of the people party na kata ngimpa ban si lama namar bagi wanani ya katang jong kajat kendriu Kumbangi terang dan pilih yang judgment review. Kani yang ketika moment, kani yang ketika turning point yang judgment review. Bagi